Hakan ke video ke bamanta ka singi ngan IP ka solution ka ba phila ban pendon kam tam haba phi kenduk jing bat kidur ki ba phi sim na ka WhatsApp ba transfer lyngba Bluetooth sya ka PC lani ka laptop ko jong phi balada phimpat subscribe ya ka channel ke jongi sngomba ban subscribe bat ya kersan lam da ka ba phi klik ya uni subscribe budam atas aknyat ya ka bell kenapa pinduk yo ya ki video ki bathamai ki ba ngin update na ka por sya ka por bato mentang ya pe ke video. Bunsin pinsyam bagi file kamtam haka bayi day bat kidur riba pinsyam na ka WhatsApp pi transfer sya ka PC ke jong pi pinlap ba kilong kumkini kisuli ben kum ka sada bat kimdei kidur lani kimdei ki file riba pidon kam ti kumdu ban wen yakin ke jing kalong ba pila ban klik haka tu ka file nangkong pi page ka properties da pia ya ka type of file kada bi ka file hi henry pitip ba kada dur tiban yo ya ka dur pia ya ka rename nangta pila ban ai kanu ka kerteng henry ha ka bakut kadi bandon ya ka extension jong ka jpeg ta ka bamut ba pia ban ai .jpg bat parlok barong akan men ba pi tenar ini ke video wat klik ban like ban subscribe ban samam chekibai kublesi buan.